Kipat ba bayit bat kersan ye ki film khasi haka step jong ka arpo hunyo terek rempang arhajar pun riu kilapoi krui hakmat ka biju cinema kebadan ha kendailat ban yo ya kalat ban pet ye ka film kebra tip kerteng kum ka wat daw. Ya kani ka film lapen mi de ka kong Eden Renter Tiang ya ka bala direct daw ba sections imli ka bala ring door daw ba amos shooting. Ya kani ka film an pen I man la ka sngi kata sunsin haka por khatwei baje ben stamp Shi baje no phai sngi, lai baje no phai sngi, san baje jan miet, hinyo baje jan miet, bat kani kadai ka sen ka baning kong ba ya ka film khasi an pen I hadu khandai baje men miet. Film daw kadai chapang kumno, ba mensua ki breu ki hes mo, kita por banang de duyong, de hadu de duyong, di kita bisa shoot, di kani ka film kindiak ni batai ba usap udayu kun jumpa. Te mano bakwa betiuk pajak sinema na pinti biasa da cinja. Te hakne kapor ngai sumbang aji kemen ai kublero ya I penhun lang kerja I bala pemi music video bala ai price ro hangi por nanta berpun nya ke film modal. Te ne por kita lang ki artis baro ni kerman ba kan long hadu new show. Ketika sin ben kong ni peni hadu kendai berjemen met. Kendai berjemen met ya kene ke film ni peni buat kalau ka shangai ha new show ka ba pikwa peni te ketika ro ki ai arsba bagani cepat sampel bercispa. Cingkit bak riang bagani ka film kan long ka bait. Ya yo namar ba kajing ya yo dan kambat kawairu komba ong iba lansio si balakran majonga ba yong balang deng idan kam kajing kershan nafisia ki pat ba lada ki pat ba ki mon aji kershan kumut ka film khasi jongi kan jinjar bangin kiyo shikmat te lada komba ong ma ba mangi bara nakaliang jongi ki baju film ni persang bangin trailer ka jong ka kam bat in persang ban pendap ya ka kam ram ka ba ubleu la bentahangi ka sap bau ai hangi te nakaliang jungi ni persang bangin pendap ya ta ki sap ya ta ki pong ki bau ubleu la ai ka pang hangi ndai lada mapisia ki patba lada ngimyo ka jingkershan ka ba puran apisia ka sap ya ka sap ka pong ka jongi kumba piong ka sarkar ko ang ba waju wat ya kita ki kam waju pet thani ki kam sarkar ki ndai mangigen kita ki breu ki bajudan sap ki judan pong ni ko ban pen ki jong ki sap ki pong ndai lada ka sap ka pong ka sap nalada mapisia ki patba bat ki kenong kersian ki baju pet baju ki film kasi lada piman pet ki film kasi lada piman jungok hagani senama pishu pet tang haki YouTube pishu pet tang haki ki jaka mo ki balong ki platform ki bayo fisia kamlong ka ba mentoy yang ikin nong sina film namar lada ngisna film ngiplut ka por ngiplut ka bor ngiplut ka pisa lada kata ka return lada kata ka boong lada kata ka nong lada ngimyo kamentoy yang ibangin dan hakani kam nta ka daw ngadan hok ban kerpat na pisa gi pat ba para ba sobha lada fi kani ka jingkaran ka jonga ban wan ajing kersan ni ka film kasi wadaw Habatin, pej bahagi kishab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya